you love your word. Cứ lấy chi vẫn có toái các thiên các chẳng mấy có toái. Khi nằm shifting, oh khi nằm shifting đã lấy em có toái. Oh đã chi sẽ có toái. Mà mẹ lòng ô play you chẳng ý, mẹ lòng ô play you chẳng ý có toái. But imane me có toái. Oh đã chi sẽ có mẹ lòng ô play baku jang Israel. But me don't happening jang ý có toái này kan no paisi có toái. Bang isnok tilang ko bagi angel happening ko tuai. Ban ruai, ban nyaro, ban mani, ban demngon ko tuai kamaga ket ko jami ko tuai Jesus. Melong you baku. Shadow gibam chukot ko tuai. Ngi mani ame. Oh, tingin ragi serban mani utuai sipor. Bangin kimi sikajeng kut kajeng utuai. Udon hapreng jongi kena kano paski. Oh, udon hapreng jongi. Ubaku jongi Israel. Udon hapreng jongi. Oh, 'cause he inhabits the praises of his people. Oh. Pating bener barong irwan, pating bener barong. Tempat maniame, berwajib yaro shabu kolangro. Baik lalet aswa jongi, lalet aswa jongi. Good thing about crowd time. Good thing about crowd time. Good thing about don bor melo. Good thing halor baro. Kiket bakihima kiket bakihima kibor bachusen shamelo. Good thing halor baro. Barangel kirawan bakod simpan long kirawai bakod melang blakin tail bakod shag
utway kipan ulajulong ubalong panubansawan ukolang gloro jang ublay ulagit yang kapok jang kaperte ulang ubate oh yang syamego tway kacengaro oh yang long belakang kui kekoteng kebang prau kacang me Cakapan pengkiayangi nama ulang-ulang pengkia ulang-ulang pelanya syekeri ala-ala-ala oh ulang-ulang penem ulang-ulang pentai syekeri ala-ala-ala I could think of a crowd time and nothing but now. Hallelujah, could think of a crowd time. Could think of a crowd time. Could think of a ton more. They think of good thing of Jehovah Jesus. Hallelujah, ki ket but ki hima. Ki hapan tem but good thing of Jehovah Jesus. But the friendship. Good thing, good thing. Got a crowd time, good thing. Got a dawn board, good thing. Oh, melong, good thing. Lord, Baro. He can, Baki, he, Baki, more. But it's in Shan, melong. Such is it, to get back now. Because you're about champion on, good thing. We crown you in many crowns, Lord.
you king over all the earth. Oh, hallelujah. Oh, Badangel Kirawai. Bakun isnok tilang pergi angel banwai. Oh, bakun melong uplakin tim. Shabang bajong tan. Oh, Shaki bang judgment real Kirawai. Judgment real. All the nations they will come and bow down before you, Lord. They will worship you. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. But men yai long bakon Shaki banjukod. Tungan lagi kti siya jong Panginoon. But men yai long siya di pabanjukod. But men yai long bakon ubakon Shaki banjukod. Sometimes you sin the basurga bajangin ong. But men yai long ubakon Shaki banjukod. Dengan ay siya tingin bajang siya try man. Ulang will sim ki sim. Try ki try. Play halor halor. What I've done show that time man. Hallelujah, hallelujah. We give you praise, Lord. Kalong ka puram yang hakaba ngin pediang syakmat yo syakri jong try but ai ka ktien ka jong ublay hapreng jongi gani kasngi but hakani ka portung ngin bu lang iki kti ki jongi ban pediang sngob ha syakmat ye elder kup board dakar iban ai ka ktien jong ublay. Hallelujah. Tungin kemen ngidon hakayeng ka jong ublay. Tungin duai. Try ngi ay ngo yame ba mi eat ngi pen em ngi ngidon hakayeng ka jom ye ko pa but try ngini asngau ka tin ka jome ngalong tong tondong pensawa ker khuing ko try belay keren sengi ko try ba kalong ka jingker khuning kong yanga bat ngi baro ko try belay iba ngap ki badon ko try belay jang haga yeng ka jome ko pa ni aish me ka buram ka jingu haga ka tenyu jisu amen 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 hallelujah hallelujah sai sin pat ngai khu belay phi wei pe wei ki ba don haga yeng ka jong belay haga ka teng ka bat yang tam ka jong try jisu nong pen em jongi bla sius pa yangi Daka jingit ka bam jukot ka jango. Ngaken mau mun sywa. Hakapor ngedang song na maklanga kelas 2 kelas 3. Aku ka kot khasi la slemba. Bangaken mau di stang ndiat. Bat kata ka long sepang tu idok harit bat unong khwai. Ha ka bau tu unong khwai. Lek ban khwai hang to hawa. Itu idok harit ilawan pek yu tu khwai babu unong khwai bat uwe. Kami kong em kon no nai itu ya daj sia daj em tangan sulit pek tang hajan ngan sulit mat tang hajan saila kami kai le kat bala ban yada we num lek sejan wat tang ban pek lan ban kata ban bam tang diat ru rei saila pada kapor bam don ka kami ini la sim nyat yo tu we han rei hakata ka klip mat he ila ngat hau tau khwai bat ila du no ka jingade naka kami sa bam jukut bat la tip hi habala unong khwai la yo ta ka bakut jung tai dok ha kan dei ha eipat sa penkut ma phi yese hakarais di hallelujah to te ke ki barit ki lam sa ke eipat ka jing ka bakrao sa ka jing do nong ka bakrao ka kerteng jo ka jingikai la ka khubor ka ga singi bang kwa ban kren pring jo phi kalong
Wat jua dai dor hakmat jong ublay nakabenta ka pop bat nakabenta ki ai ki jing mentoy jong ka perthei. Wat jua bargain, wat jua dai dor hakmat jong ublay. Is ngotu ha bingi ong bargain le nei pandor. Teng ngi lech sayong ngi thit jan da ka dai ka wasan spa na ruspa. Ngi ong yu tu nong di umdong sa banduna. Hoy uduna kata kalong ka badai bingin pandor. Ye ki jan li ki nu ki tiar. Andrei ban ya dai dor nam ta jong ka pop. Kalong kababakla ka jing im ka jonga jonge. Wat jia dai dor wat jia bargain akmat jong blay nagam ta jong ka pop bandam ta ki ai jing bentoy jong ka perthei. Wat jia entertain wat le wat ju penbirnya yala di haki ai jong ka pop wala kilong ki retro. Natakadaw. Kaim kahap haka pop haka por bom donu Adam. Amar kali entertain ning kong yala di. Por bom don Adam ka tin ka jong blay ka ong ba ka kan thei ka dei khiu ba kham tlot kayu ibo yu Adam mlong ka ni kham tlot ba ka entertain ka khot yang abad ingi ki banget badan ka ying ka jong blay bengen am entertain le ne pen bernyai la dia haki ai ke jong ka pop wat la ki long ki ba retro hallelujah teng teng akan mau mun shwa hakapor ka ba dang samla khna teng gidon ki Christmas ki met Christmas New Year don mde yanga ngaji ki perlok sate sisnong ki jile kemen da kita ki jingdi ki ai bat ban pensoy ki brio ki perlok jongki ki ong kumno tis just a little tang ye ibarat sibun tanai nomor ibarat patem lelei hiking Nese dang day tang pop liat na pop ibarat ru dang la ban ma rai em hakmat jong blay kam ha ban long kam ta tungin om entertain yela de bat kanu ka pop la kalong ka baret la ne kanu ro hallelujah habang ngapait na tin ka jong blay ka kitab Genesis ngayo i spang armot ki briw ha ka Bible ki bar na ka ju ka long ying na ka ju ka family uway uday bako ngulut ka jingkhot ka jong ublay bat uway pat ubay dai dor khmat jong ublay yu ka jim ka jong Abraham haba ublay khot yau ban mi no nakari nakasnong kari ki ol ki khaldi tip seno onlet ukhlem ai daw ukhlem ya bargain try banga kumta ka snong ka batmay nga rai em usuko ngulut wat ban kenya ndadai ka por ban kenya yu Isak ru usuko ngulut uklem ai daw wat lakadai ka por ha ka jinglong temen bamidon jengker men su bandang yokhon don setang Isak ndrai ngi iwe ka jingko ngulut ka jong Abraham ya ublay bat uway pat uday ubrio ubay dai dor khmat jong blay nakam ta ka jing mentoy ka pop ban ta ki jong na ka perthei bat kata uday ulat Abraham ko ngulut ya ka jingkhot ka jong ublay kanya wa Isak ro ulat marla im hagi jingker khu ke basuk ba im hajan jong ka pop ngini pet khniat ka tin ka jong ublay na ka kitab Genesis kalong ka bakhat lai bat ni ihdin bau blay ulakhot yu Abraham ban mi no nakari ki or bat ki khaldi nakasnong ki kme ki pa ki ba thon ki ba thui thau ka snong ka lakhala pan he yu ulek da ka jingko ngo bat hadin bau lalek long ba Abraham ulami lapoi sekari kanan ulat ru ula lang bat u Abraham ula buat yo namaru bau ulat ukpa jog ula yapswa wa Abraham hab banri ya ulat bat ban yalam yo sanu seba ulek bat nyu i ba hapadeng jeng kita kai baro jog ka jengker khu ka jong ublay yau Abraham ulat ru ulamat langi ka jengker khu udai khon roi Hadai mengipet ye ka jinglong ka jong Abraham pat ngi ba ulong wa keluit ba jensur mensim
habla poi ka por hawa ublay kerku ya Abraham bad ya ulot kat baki deng long lang hajo ki jingri kila roi kerhai ki jing thong jing tep baro kila roi kerhai bad ladon kita ke jing lena kita ke jing surut lena kita ke konflik hapadeng joki syakri ke jong Abraham bad jong ulot wa Abraham uong naman ngiyalong si parang yam kwa bandon kita ke jingya le lena ke jingi bisni padeng jonga bat jong me kinong ap jingri jong me bat jonga teha kan ke sngi ngan sya ya me dada me melet syate ngan syati ngan melet chamingi ngan chami tapngi ula pek la khmet odi tak gai baro bongi ba ulot haka jing shisha wa Abraham uladi ban ong ulot mame apswan man nga khamhe manga ki jingker khu barok bo blei ker khu ki wan leng ba jonga harengi em klemsim ka buai ai ru hem udon ka donhot ka keluit ka generous heart hare kai wa kham kor da haka jing em jong da pusie lane da nyokor ya kata ka spa perthei hanrei kai ba kham nyokor kalong ya ka jing don kat ka jong blei bat walau myo ya kita kai barok bat habala ai ban jiet ning kong yo ulot ula pek kathi ka pentor Jordan ka ba ibiang ki phlang ki jingri ki kebaru ki ba biang ko dan lasuk harai Abraham ubo ya ublei uap ya ka por ka jong ublei unyo kore ka jingdon ka jong ublei bani ka spa perthei haleluya haleluya ka jingkhot ka jong ublei yangi ngin nyo kore ka jingdon kat ka jong ublei ka jing em jongi but habangi pek habau Abraham sa kanan bat ulot penyang ya yang trap jongo hakita ki pentor bat la ong ba ula penyang ya kata ka yang trap jongo cha persya Sodom ulot Abraham syong sa hari kanan ulot syong sa hari nong ba kiri madan bat ula penyang ya ka yang trap syapang Sodom balai yang trap syapang Sodom namar benyo i kiele ayu kithe Henry ngini pek kata ka jinglong ka jingim ka jong ulot ban yo i ke badon ha Sodom ban im hajan Sodom ka kata ka efek ya ka jingim ka jong u bat ya ka pateng ka jong uru ngin sepek wat ailat wat entertain ya ka pop ha ka jingim jong i ko ki khon ka jong blei but long bah hakalenong ka bakhat saw ngi hang to ba haba ulot uim hajan jo ka Sodom kamut hasoar habala don ka thma hapadeng jong gitu kala jaru ha kisngi jong amrapel usim sinar kini ki saus im kile thma persya kini ki san sim to ne san sim u engen sepuluh kendian bakine kile thma bat no ubera usim Sodom bat ubersha teng da pulih kinjong blai ngo thamula ubera ru don bera kini kisngi wara jingbam hapo dukan syane bah restoran ne kune kunta ken uba ap ban syakri ki nong wan bam ubersha to kerteng mensuari bak teng ki mali ki mushi ru don ngom badai kerteng khasi mo tongis ngau sengai menyidon mi taksi ki ru bedang don ki kentin ki hap lang bat ngiru to ni hang ne ba haba em hajan jo kapop om don jingsuk haba ja kan ka thma jo ki saus im bat ki san sim kini ki saus im ki la job ini ki san sim ha ka ba ulot ru ubasyong hasoar hajan Sodom ubasyong hajan ulangat bat la syaring merau ula syaring merau mensua ke por badang don lang Abraham dang don ki jingkerku bat anda laya klat au Abraham hoj ula yo ita ki pentor Jordan baro ki ba biang lut ke baro nak besuk lut enta ki jingri jingduk jong baro Henry ngui balada ka jingdon ke jong blai kam don ngai i la ban ong ko baong na ka jingkerku sya ka jingkerkut bat na ka jingkerku sya ka jingjenjar sya ka jingtim lada ka jingdon ka jong blai kam don
Udulut kini kay bara ulang maraw light na kajingyap lem da day badon Abraham da kajing snay. Ban palait pat yulat konro jongo. Ulap ha ikisipay. Ban palait pat yulat lawan lampat yulat. Lot sharing maraw day Abraham wa palait yulat upha ikisipay kebala jet wa kensai bat la pal wa lampat yulat. Kani ka khot ik jingim jonga jongiro. Kumo Abraham upalai im yulat ublai khot yang iru ngin palai im yanore no aba yo iye ki wei ki haba ka jinjar ka jinge ka jingle mdei bengin supet kai la da dei Abraham ubadon da ka wei pat ka jing tmu unjin la ong te ka jingdon ka jong ulat te ka spa ka phau jonga ka benta jonga ka panthor ba bha jonga baro yo lut une ka bha hi bau lek ring nau te un yap man yo lut manga han rai em u kwa i ka jingdon kat ka jong ublai ka jing long bet ka donut ka jong Abraham kwa wi wei rung men sim kan jot no ka donut ka jong blai long generous ulong wa kluit men sim hallelujah nang ta hai ka lenong yo khat saw khat san ter hadu khat riu hang to iba hadu ba khat nyong kari ka por ha ka ba Abraham bat ka Sarah kidang ap khmi ita ka khubor lano kidang ap khmi ban kha yau Isak Henry naka jinglong tlot ka jong ka Sarah kamla ap ka pensyoy Abraham ansyong kurim di ka Hagar ka Syakri yo bom dai ban yo kam kamon ka jong blai to ini pet mentakal nong ka khat prabat ni ba ka jingkular ban kha yau Isak namar ka jing bamla ban sya padang jo ka jingai lenti Abraham ulahap ag jing pensyoy jo ka Sarah bat hakal nong ka khat pra hang te hang ne ka jing kular ban khayo Isak hadien ka tau trau lami pau ding sing mamre men ba ula syong ka jing khang ka ying trep jong u haw dang shet ka sngi wat ula khmiet ila ki khmat u khmiru udah khmiru bad khmi laingut kirang ba kilayeng hakmat jong u laingut kirang ba kamot ublay bad arngut ki bodyguard lan ki angel pen yang tengi i ba ka jing pediang sngoba ka jong Abraham ya ublay bad yakini laingut ki angel ki Syakri ki jong ublay laingut kirang ba di bawalam kubor ban khayu Isak to ngi i hadin to anang ilapet ngi ka jing bom ngai jong kasara harai padang jo kita ki baro kala thok abladon kita conversation ka jing kren baro namar ka don syadien yeng kayo sngo kong ba ngangam simrki to ngini pet kala nong ka khat pra ka khot ka khat rew u Abraham ya saj na kam ta ka Sodom ngap onda kini ki angel kilami no na po nakasnong hadien kata ba kila snow hadien kata kita ki briu kila yami no nang tabat kila khmi kilami no nakasnong ko Abraham udon kila khmi syapang ka Sodom bad u Abraham ulalay on yaki ngap Abraham dai wadon buram bad ngi phinda pej hadien ngi sia pej ru ba ulot ru ulayo ulanang kat ka buram naw Abraham mardon ka por ka ba habaki ene ki angel ki wan rak khubor ban penjot ki Sodom Gomora ngi ba ulot ru hoy buram yaki priang sngoba yaki ki angel Henry kata kam sukut no tangkum ta ngap kini ki laingut kirang ba ki walam khubor ban khayu Isak hadien bekilami no nakayeng ka jong Abraham ki khmi syapang Sodom ong kaktin ka jong blay bat kilami bat kila khmi syapang Sodom khat pra khan rew bat utrai la ong ngan buri nau Abraham ya kabangan sale haleluya lada ka jingadei ka jong ublay bat Abraham kamdei ka bajan kalong ka bae Abraham ru ban suyasaj ban subargain ni kay baro haray na marba kaktin ka jong ublay ka ong ba u Abraham uday parlok jong ublay pinomnot yaw no briwa pepet ito ba
bapin bargain lana pin pan kan kono pin yadai dori kan kono kakam hari Abraham bat ublay ki along paralok kamot ngi hang to bah pedeng jo kita ki baro ba ublay ula bitar ula dom ya kapop jaga Sodom bat Gomora bat ula tmuan penjot Henry udonu Abraham bat pedeng jo kita ki baro Abraham uang hatu men penjot lang ya ki bahok badi ki bamhok play ong Abraham ya sat bargain atul don san po play ong sau po san sau po lai po ar po hawa khadu si po ngot play ong hari namar dan watang si po ngot ro play haban penjot ublay jongi umday ublay ubas bisar bomday yo bahok badi bamhok pada hadin yui kidon ke bentang ke bah la tho hang tu shwa ba ublay un penjot un pha yo kendok badi kading Sodom Gomora ublay ong hatu ngandalet kami ka dei sisana u khan ong tang ayo sngo ta phi ki brio uang ngandalet kami bakata ka pop ka khiasya ka dei na kumta teng mangiru ko ki khun ke jongle ngi bisar yo kalong ngilong babaklang ngi bisar dak bangi asngo ne ki brio harel dangin ratip ike kalong ko bamai ngi ublay hang ne swan penjot ya Sodom Gomora udah pensisa umre dak wasyo asngo ne ki brio bat ulah syam hiru bamdan watang si pauru hadien kata ulah penjot ya ke Sodom bat Gomora haleluya ban pensisa ya kata ban penkesan ya kata ka jing bisar hok ka jong ublay day ba ublay udah ong ngandalek kmi ka day sisana kumta kumbangayo sngo Abraham ubargain na ublay ya ka babha ubargain na ublay nakasan po sau pusan sau po teter lai po teter ar po hadu si po re umdon hoy kalong ka babha yang ngibingin bargain na ublay ka babha Henry bangin bargain pat nam tajo ka pop kumbalong ulat kalong ko mayangi nabar ki sembay jong ka pop kin sa kapeleng kin sa dait kala kin sa pu kala ya kita kiba ay jaka kita kibari kiba iet ya ka pop haleluya ong ka tin ka jong blay Abraham bargain nakmat jong blay lem daw day ba udon ka jinga day ulong parlok jong blay unum nuot ban bargain hadu ka tosin namar kadang ka pod ba utiang uang te blay tim dang shams ngobhana yang asa kanisisin sa kanisisin harin mar ka jinga day ka jan ka jong blay Abraham ublay ro umdam blay day parlok jong Abraham day parlok jong blay ong ka tin ka jong blay Jacob ro kang umta Isaya ro karan sipangkata hakalenong ka bakhat khandai laong kajing penjot ya ke Sodom bat Gomora bat kita ki arngut ki angel ki lewan poi se Sodom la janmit bat ulot ula syong ha ka kherdop ke Sodom haleluya ki bri ki syong ka kherdop ke Sodom di dan benta ke sensar kadar umdai su kinong wei nang ta ki basngau tenat ban yo sngo ka kubor yu ke bawan nang katai kari ban yo sngo ki kubor baro ki baja hasnong hathau markalong ka jakaya kendo Tagi arngot angel kelawan poi sha Sodom la janmit bat ulot ula syong ha ka kherdop ka Sodom kamut ula dan bentah sensar kadar la sngo trai bat haba ulot ula yoi yaki ula yeng ban lektan yaki bat ula dem krup yaki khmat hado ka khendo haleluya dapat hoy unang ban buram hanrei kata ka pop jong ka Sodom bat Gomora pat kadang bat scam yu ulot hoy ngongi fi don ki briu ngarung lay kendo dapat ing baki iet yu blay ki buram yu ki beriu ki jong blay ki penbiang kan katai hanrei ha ka don wut ki pat kadang don kai ki bate ki teng lawan ki beriu ki jong blay ki penbiang kan katai ka bam ki hoy kamlong ka babakla kalong ka badai hanrei kat ba kita ki kenjri jong ka pop ki dang bat ya kita ki banget bang pat la ban bathat lot kumbalong yu ulot thang ne buram mani ki angel bat la khotsa ban bam hing jong lot ro ban sum ban sle ban ai bam ban ai di baro nang ta ban penbiang ki baro baken mi pat ik jinglek kum hakawai pat ka sngi ngap haleluya
bat ngi iter hang tu hadin ba ulat hapaneng jo kapop ke Sodom bat Gomora kini ki angel ki lawan bansa ka yeng ke jong ulat ki senong ki strai senong baro dau pai bhur baro si senong ki lawan ban kendari ka yeng ke jong ulat ban ong to sei sabari kini Hebrew kinong wei bangin yo itu yake namar bakila im ha kapop ha ki ai baro ki jing kwa brai je kado ki kwa ban le ki Hebrew ki jong blai ru da kata ka ju ka rukom hanrei kini ki Hebrew ki jong blai ki angel ki la sho ki Hebrew baro da ka jingmat la bat kimla watang ban pleru ki jingkhang di hadin ketang pulin ka tin ke jong blai khat khandai khat ar kita ki Hebrew ki la ong haulot medang don sho kinu kinuru nang ne yo persa kurem badi ki khon senrang jong me badi ki khon kan thai jong me badi kinu kinuru kat ki badai ki jong me ha kani ka nong ba to man yalam no sabar na kani ka jaka namar ngin sa pendo no thiau ya kani ka jaka namar ka jing perta ka jingle sniu jongka jongki kala nang khaman jure hakmat utrai ti utrai ulapha yang ngikeng ban pendo no thiau ya ka kamu dia ke Sodom sengap wakat sau ulot namar kata ulale sabar ulakren ki persa kurim ki bala song kurim hang ne ka don ka jing bak jat mo pe bha ka khot ka wakat sau ham to namari ka Bible khasiru la su interpret na ka Bible English hang to mdei kini ki khon kan thai jong ulot kim dei ki bala song kurim hare ki la dang don ka jing itu ki la don ka ta ka jing itu desi kadang simpol sakatu kat ne ban song kurim hare tang bala don ka jing itu la don ka jing dei bat kini ki khon kan thai jong ulot arngot dewi kini ngap ulot namar kata ulai sebab la kering ki persa kurim man sa song kurim bat ki khon kan thai jong u ngap ula ong to phen phe joi to the one no nak ni ka jaka na bau try on sa pendon no thiau ye ka nong ba hanrei hakmat jong ki persa kurim ula imat long kum uba kren birya ngap anda ki ai jong ka pop ki la raben la bernya kamut wat ya ka khubor ka jong ublai ru kisim ba ka ka tin birya kisim khai kam kai ambong ka tin ka jong ublai upol shaki korin ka khubor jong ka dingkhna kalong hai kita ban yo im ka jing pelat rei hai kita ka khubor jong ka dingkhna kalong hai kita ban sajot no ka jing bitar ka jing ijeli ka jing iben handai hai kita ban yo im pat kalong ka bor ka jong ublai hang neru ini namar bala im hajan jong ka pop hajan jong ka Sodom bat Gomora kini kis ban solong ki persa kurim jong ulot ila sim bakane ka warning nagtigi angel na ulot ka day bakren birya hapadeng jog digi sngi bangi im mantaro ka parthai ki jing sama parthai baro ki roy ka bor jing pensoy ka pop ki klan teng teng de don lang bat ki briu jong ka parthai ndaya ki briu ki jong ulai ngi pej ben lene o ngi le bom sut nyawi ka jing lap ka gospel nomar balai ki skor ki jong ki ler ben da ki ai jong ka parthai ni pek bat nang ta bat haba dang sai berngut kita ki angel keliaban kentu ya ulat ngap hendak pej hang ni ke jinglong ke jong ulat ulong rendang kwami latip bakai ke wasniu ka sajah rei kita ki kenjiri jong ka pop ki bat ya ki penlong ya ban entre ngobang baj ke pop ne Sodom bat Gomora bat haba dang sai berngut kita ki angel keliaban kentu ngap ya ulat kita ong to mino joj to sim ya laki tengah badi ki khon kan thai arngot ya ki ba me sem hang ne ba on yo engdo mameru ha ka jing pensitom kan ka nong ba ngap ni pek hap ban yai kentu ya ulot mar balai kwa song bai hang tai Sodom Gomora ye kin jiri jong ka pop ki jinglong jong ka pop ki la su thiet ka jing em ka jong ulot ha ki khon ki jong ulot ha ki persa ki ban salong ki persa kurim jong ulot ngap ni pek ke jenglong rendang ke jong ulat dekat ba ula le tut ngap kwa let kita ki briu kamut ki angel ki lebat scam ye kakti jong u bat ye kakti ki tengah jong u ye kakti ke tengah jong ulat bat ye kakti ki khon kan thai baro arngot na ba utrai ula le isn ye ulat bat ki la yalam no ya u bat
Kila ya bu biang ya usyabar katakan nong ba ngap hado banda kita ki angel hi ki hab ban yalam ban suong da kaktien em tu ki kun ki jong ble what I bingin don ki ka donut ka jong ulat haba ki nong yalam ki jong ki ong em wat nam long ki ba erang se wan nam long ki ba erang se wan nam long kita ki jing thak klien da pe hang ne la ban ong kini ki angel ki ba on ai ko warning ki ba ya saj ban plaj em hari ne le bam sut nhau donut erang what I bingin don kata ka jinglong ko ki ba ngai ki khun ki jong blai da ki ba ngi sim sting ya ka ka warning le ka jing sneng ne ki nong yalam la ne ki briu ki jong blai ulot hang ne na marba la kerni la brai la melen ha kita ki jinglong jong ka Sodom dan Gomora what ya ki ba dei na blai ro ko ngo long ka jing ka problem ka jing khiai ki nong yalam di kat ba ulat ulale tut kita ki briu ki labat scam ni kakti hab ban sim daki angel hi ban sim ki kakti ka jong ulat ban sim ki kakti ka jong nga jong ulat ban sim ban yalam ban sim na kakti ka jong ki khun kan thei ar ngot ru ban yalam ban like na kita ki baro na ka jing jot ka ban sawan Ondala la yalam no sabar. Yaki sabar ka Sodom dan Gomora ngap ni pebha hang tu ka jinglong ka jong ulat ka long komno. Ondala la yalam no sabar yaki kemudian gini mensim baro ulaong kamu tahu angel. Tu da pediam no me wat kmi kertiang dien bat tu wat sange me ha ka pentha baro. Tu da pediam no sha tu lum bayo on ingdu mami. Warning ke mama, warning ke baklan, long stern. Andai la ong ba, ke bakat pra, kat kendai kat pra. Di ulat ong haki, om komta ko kenrat jonga. Indah sengap ha ting da pulih hang ne kawan ha ka jembut jonga. Ting senong kendong si don, kita gesur ken uat ndala ong le kamta se te pe boleh himla ben ino ke kiat ni kita jing sniu ani te bla hi sama kun le amta na blaju mulien te dai kita hang ne ru ulat ni la hi sama ban yu ting sngau ma ani kita kaktin ke ba jam jai hakum itai pniang kelan met bas ngau hadu ki angel hang ne lang no om komta ko kenrat jonga ngap unang bha ban ya dai dor nang tahu kat kendai hak mi man tahu syakri jong me ulah syam ke jing sngau bha khmat jong me bat mela pen krawi ke jing snei ya ka mela pen I hanga da ka pen em yang ti manga ngam la phet yap shau ta ulum ngap u blai ong phet yap shalom yau ulot ong em ngam la teng ha ba ong ye kinu ni ki brio Bagi mat hi jing kerni ke jing sate ke jing blien basneu le no komta ki ong ngamla ulat hang ner nomor belam lien la kerni uang ngamla phet yap sau tau lom ngap ya bargain teng bau blei khot yang ngi ong yimla arai bangi pet su ong da ubriu ka bamla da blei ka long ka bala wat ong suki don ki briu ka la ngat ha ki kiat ki drugs Nalong ben I no ki ong em ni la chano phi hab di kan yan tang badi yan kan dei ben di bun ha han rei wat ong kata ka khandiat kan sapoi ka por ka phidi handiat menta kan sapoi ka por hadien pen kli baidu phendi kli baidu ya ka tu ba phila du khandiat ru hadien ka nang jot khampalat haleluya hang ne ulat ru idai dor ngamla phediap sau tau lum u blei khot yang ben kiu sau lum jong blei Abraham kenya jo Ishak haulum Moria ublei khot yo Moses saulum Sinai ban pen kelador ya o kasamat pusau ko ang ben yo kiu saulum jong utrai mdei tang heti plain area of life ki ba plain basuk ban kiu shalom ublei khot yang ngiru ngin poi saulum jong blei ulum jo ka buram nang tau ong komno ngap ongam lap hediap sau tau lom bayo on lap ki jing sneu yang ngam syania ya ublei ro kita ki angel ro batai start la de teng mangi bi jong blei ki ong tang batai start song ba khambiang ka jongi kan ngap haleluya nang tangam lap hediap sau tau lom ba on yo lap ki sneu yang bat bangan yap no ngap ka ba ar phau pek bha hang to ka ba ar phau hak mi menta kan ka snong kala jan ban phet yap no syaka
bat kalong kabarit. Haleluya. Kalong kabarit. Hajan Sodom tem tre baya bun ke senong kabahe. Kini pat hang ne pok soar. Bagi day tang diat kibri undale paprum day tan kabahe kabarit-barit kidai le. Kile barit-barit. Ke senong dang diat ke papru dang rit. Dang biang bangan song hang ne bania kabalit chau teu lom. Hari ini pek ka jing kwa ka jong o. Bania compromise, ban bargain, bania daidor, ban penret ya ka pop. Iba kawan ka jingjot ngap ong ifi ron kapor haba ublay lan ki briu ki jong blay ki warning yang ki mana yang ni sai la kan don kapor haba ublay un e no bat la daja kan ko bas niuru pin haba kli himapi kum balong yu ulat maru blay de ki angel la yalam rum la po yang tei rum tre ka jinglong rendang kapop bonsin kan te kan persang ban te iki kenjri da ki kenjri yo banget la dangi persang ban penmelen kumbalong yo ulat hang ni ukhet hai ongam la sate na Sodom Gomora talalai tang bakan ke senong hajan ke barit ki briuru ki lepop ndiat ki mdadai than ke bakrau suar kamut bersmol leng baju de ke jingim suar senong ke barit wong hakmi ngalasya arkuai kat kendai arkuai ute ulang tau angel hakmi ngalasa kenya me sapang kaneru bat ngan ompen kelon no ye ke senong sapang ka bamela keren ngap dai nakadaw ka ba ka jing rendang ka jong ulat hanrei laban ong ka perfect will ka jong ulu blay jong kira ki angel ya ulat kalong bikin kenria baik nang nena suaru poi bet satai siliang kenria hari kini ulat wi dai dor bargain bat kini kesenong go barit bargain dai dor kini kesenong go barit nang ta ong bangam lap het yap ngap teu la ong hakmi ngalasa yame sepang kaneru bangan ong penkelon no ye kesenong sepang ka bamela kren tu da penkloi tu da het yap no setu na bangam la lei e ru em ya ka banda mela poi setu na mar lakhot ya kata kesenong suar kamot ka small kesenong ka barit kam da dai than ka bahe ka Sodom Gomora ro teng ba wan ki briwan pen soy ngi kum no to tang ndiat na yu dai than ka bahe dai than sibun ha tang tok em na mar ka tu ka iki barit kan sayolat kan sa penjot yangi ladangi ailat ulot hang neru ya bargain ya daidor bat ka pop bat kane ka soar ka senong soar namar hang tu ki brio ki datang jat ki brio ki yele pop tinggi waret baria ulot ro hang ne usngau makabyang haswa hapo Sodom bat Gomora mlong laken ria nang tei hari da poi hang ne ngap anda kumta ula penhap slap halor ka bar husau halor ka Sodom bat Gomora dau kendok bada ka ding nau try na beneng kumta la penkelon thiau ya ka nong ba bat ya ka penthor baro ki try snong ja ka snong ba baro badi ke badon ka kendau henry ka tengah jong ulot ka lakmi ka tiang din na sedin jong u te kalaman paya mau melu ngap ka jingle tut ka jong ulot ban benut ya kita ke baro ya ka suari ka Sodom bat Gomora kapan long ka afek ya ketengah ka jong ulat ruban benut ban pek ya kithi sadi baro bat kawan ka jing tim ya ka jing bisar ka jong blay teng habo blay khot ya nuri ngile sting ngim ko ngo ka jabat ka pateng ka jaga ban mi ka jing kerku kawan ka jing la ne ka jing tim ka jing bisar ka jong blay wat sim sting ya ka jing khot ka jong blay ya ka warning ka jong blay namar ka jing long rendang ka jong ulat ban melen Sodom Gomora hasuar kapan long wadi ka tengah jong ulat ru ban benut ban kita ke baro ban kelah mamlu ban du ya ka sebom cukot teng idu no ya no ha ka ban ko ngoli ka jing khot ka jong blay ye kwa ban compromise ngidu no ya no reno kadon kalat ba blay bu yang ngil se ya no reno ha ka ban long kinok pelaj im ya no reno hare kimyo nangi ani kalok ka jong ulat kam simyo ka jing pelaj im no ulat lakhot ng bingin long kinang pelaj Abraham pelaj ulat ay ngoy oblay lang bako online prayer i jingmi nang to
respon nang tu don ki brio pening jigi baro ki mat ki kamba tu ngin man thai ban yai duai ban ya sai khmat jong blei pembalong wa Abraham. Haleluya. Haleluya. Abraham ulak hedang step ngap ban lech sakra jaka kabolami. Bat ulak mi sebang Sodom Gomora bat sebang kari baro pentor lai i. Akmi katadem jong ta ka khandau ka kiu no katadem ka lawarding. Henry ublei man ba ulak pendu no thiau ya kan nong ba. Jong ka pentor ulak kan mau yau Abraham ngap kan mau ya ka jutang baru Abraham. Kan mau ya ka jutang Abraham balai bawa Abraham uduai. Mangir habangi duai ke bahinga sem ke jange. Ngi duai ke eit bathon ke jange ublei un jubab. Wat num long tangi dong pet kai. Wat num long tangi dong pet kai. Haleluya ublei khot jange. Ngem dai ban bargain ya ka pop. La penjat ya ka Sodom Gomora. Ulot u bargain. Nak jing bargain ke jong o kwa ban im tang haswar kata ka snong ka barit ki brio ki ya le pop barit hanrai ka kelapa ya mau melu ka benut ya ka spa ngong si ka mon ka badai biang ka jong blei kita ka perfect will ka jong blei kalong yau lot ban mi no na Sodom Gomora na soaro ban like im hanrai ya dai dor ngong phi banging sai lai ka mon ka jong blei ngi kwa ba ka mon ka jong ngi kan long percaya kamon ke jong ublei unum sim su ke jingket kli mat pis ngo ba him ngo dan kam sis ngo ba ke jong phi kawan ningkong ke jong ublei kawan hadin bat da ja ke pat ublei ong ambak kli su ja ke jing jot you know ya ke tengah ke jong ulat nang ta sengap kaktin ke jong kam jubore ya ke teng da pulih tulas ngo ba ani mlong su ban pulih po jeseng rai kaktin jong kam jubore ya ka pop bat hapadeng jong ni ke baro ulat hadin bu ulat yang ulami na soar ulale song sa krem bat laong baki khun kan thei jong pendi ya o ikum so ban buat ki song kurim mi ke jing song kha song sang bat ling ba jong ka jingle men thi ke jing sai la ke jing bom ko ngu ke jing ulat ikhon ru namar kila nang ya karukom kita ke Sodom Gomora soaro kila le ya ke ju karukom ban ya bam ya di bat kami ke pateng jong ki Moab bat ki Amon ngap ka tenra jong ki Moab bat ki Amon penginam ya keren ring sipej hang to bat ling ba jong kini ki Moab bat Amon kami ke jaj ben riu ke ba persya ke khon Israel Bayale percaya ki kon Israel. Kidai ki jai beri kapor bagi kon Israel ki mi na Egypt ban sakanan. Kini Moab bat Amon. Kim ai wat tangka jaka ban yat lingban na jaka jom kiru. Kim sim ai ka la na yo kupu ban khat ngo bhai ki anda kalti ki jengai. Nang ta ki khat yo balam nang thulupa ban tim noi ki kon Israel. Harai ublei simle bat kong ta. Upen long ye ka jing tim se ka jing ko. Sngap usiu dor. Uneu balak negeri bolong nong yalam seiem jo kene ki Moab Amon uong yo balam nong thulu palam ler tip noi ki kon Israel rai umla ula khat bon sien ban ai spa ban ai lu kai go kwa kanam ka buram han rai umla lingba jong ka jingle tuot ka jingle sim sting ka jingle dor ka jonglot ka mi ka jaj ban re ko ile persya ki kon Israel hadu kini ki singiro Teng ka jing sim sting ka jangi bengen rat deng khong iki jong ka pop ki baso thiet ka jing em jangi ka panlong kita ki thiet bakin kharoi bengi bargain beki ki pop ki baret ka tu ka pop ki baret ka peleng kan sakala beseng kan sapu kelai ngai mi na Sodom mi na Soar ulat bet ki khon kan thejong ulami tang ba ka Soar ba ka Sodom kampat mi na ki nambar bali ula reben la mlien ko majuong you mano for isabro anda la kerni la ban bertadi kunjri ini ru la ka jing mlien jong ki Sodom Gomora Soar la ban bertat ni le ke bagi mon ban le mi na Sodom bat Soar hari ka Sodom kampat mi na ki kan tenrai jong ki Moab bat ki Amon ngap
มีกิจใจเป็นเรียวเรื่องบ้านช่องกินนี่มีกิจใจเป็นเรียวกิบเล็บป๊บกิบกระยาวดิกิคูกิคลุงรู้ให้กิบเลยเท้าจงกีตั้งนักดาวกันช่องหลอดไปบาร์เกนอย่าได้ดอร์อุบเลยองเอ็มมีเนาะอันไรเอ็มอินในป๊บอิบาร์เรตอินในสนองอิบาร์เรตลองอันเรียนในอุบเลยองเอ็มมีเนาะอย่าได้ดอร์แต่งพิเป็นลองบักกะมอนกันช่องเบลกันวันชดินกะมอนยกพีกันวันหักมัดกันลองกับว่าไม้กันจิงอิมจงอาจงพีเวยไปเวยกับดอนกันกันยิงกันช่องเบลกับป๊อบกับบริษกันฆ่ากันนมสักกุดหังโตกันคายกันเป็นแหล่งกันเป็นแหกันเป็นรอยบัดกันลองกันจิงเต็มกันจิงจินจาร์ยันโนยันโนบาบัดยากาเสียดอนเปล่งจังอีหังนี่อีวันกุมบาลองอุลดดาวันgitu ki angel oh buram iya ki beriu ki jong blai penbiang ka bam ka di ki jakat sum dia ka slek ki jing yu baro henry kata ki tenrai jong ka soar Sodom bat Gomora kadang don ka don hot jong ki umla ban jenrat ki ki poprit popria ken sate e phi la don pring jong hang ni ki badang don badang ye kun ki biya dang dai dor bat ka pop rit le ka popria badan pring jangi ublay ang pet yap no balong ya ulat pet yap Joseph pet yap nak tengah Potifar pet yap dan pring jangi kepada yang struggle kepada yang yakun bat kan kan kapap kepada ka donut jangi ublay ang pet yap no wat ai lat beta ki poprit kan kapaleng itu ki peleng kan puk kelayangi anda kila he nak kan mau mensyua kembali pau lai pesan senem mensyua wan goi ke pastor antai po auditorium pastor sentral ka wei ni balang deh ke balang jongi kembali pesan senem mensyua makala ka wan po NTRC ngalai dan ben baik ingang ngalai bat ke tho kadai na UP kadai ke kenthei na UP bat ke tho bahag ta snong baka ka don la don hagoy ka sngi kata ka circus ka bahe o tau munong le magic tau try jong tau busen ru bulari tau busen pai thon na do dang ret bulari lawan ra hang ta ki briu ki le taboy ki le pek marman kapor jukiang hang ne rendang ujupar nang sekejat nang tau juki uju ki briu ki melan ki thapti juan ra pisa sibun ni nong ri nong le magic hari kata kasngi kai thu kong ba kat bau tu nong le magic utrai wari tau busen na do dang ret kadang wa hang ne ki briu ki le thapti si bet useng et ndaw la persyang ban euro si ben lain sa si phang utu utrai pelon hambadan bat uyap teng-teng kapor badang ret ru kanu hendak pek ba kapop ruak por badang ret ke itanan u besen ru dapat u klane u miau ne u pek u sing ru we tanat por dang ret na du ki siar ni ki sauru ani dang itanat andre dang ki klung ru haren lanang he la ki jinglong ki balai khujat mangiru kapor badang ret kapop te ingba ani ka biang lele andre haban sngot ho ya ka bor jongka tôi kí khôn cái trong play what gain what dia dai door bat kapop what dia dai door bat kapop what dia dai door kapop rit papria ka kitab jing roi jong Solomon ar khat san hang to Solomon uang to kem mi ki mersiang bat ki khôn mersiang iba penjot ya ka bri sawan ka bri sawan jong i kala phu sentio ha padeng jo ke jing tanat ka balang ka jong blei ni be se ka jing khoi ka jong arsin ka jong trai ki don ke mersiang ki paprit papria baro ki sedang penjot ki sedang ban bargain tong haban sngot ho ha ka sngi ko ki khon ke jong blei bengen bargain ni me dai dot bi tak paprit papria ki wan ban besut ha ka balang ha ka jing em jongi ha ka long jiang ha ki khon ki ti ki jongi wat ju dai dor bat ka paprit wat ju dai dor ka paprit ak tin ka jong blei upol sekolah saya arar hoi wang wat kata wat mat wat taba teng ka imro ngan sulai hajan supet leyu la nang entertain hang tu la poi sakwa kata poi sakwa yu jing kwa brai nang kala bam la kum lepap sedang nak badai kod habalai tu ki khon ke jong blai sedang nak ba ireu blai kod pat hai ki ki jong syaitan balai ngia dai dor bat kapop tu ki khon ke jong blai Saya kata kesini,
don pe jangi ho ni don ka ying ka jong ulei handai ki don ki pop ki don ki kenjeri jo ka pop ki don kita ki pop rit pop riai ka sedang ban kapeleng aga don hot jongi ulei ong em e no what I lat pet yap no pen ken ria no namar kine ke baro ken salam juga basneo to ka jing roi mane mengila roi na do praise and worship ro ang ka jing khoi ka jong ulei da ka special number ro mendai bangla pen kre lupa kumbalong to ka jing roi bat ka ka subject henrei kalawan ka don jong ka jing pen sya ka la pen kre da ka wei pat henrei ka bu ya ka don jong ka jing sya ban kren ya ka ni ublei kwa i ka jing khoi ka jing ai ne ka jing long hok ngenom ya dai dor bat ka pop ka perthai ka di sngi ka persyang ban pen rung ya ki ai ki jing bakan ja perthai ka balang tu ngin long khoi wei briu jong ublei ong. The church, the wall is so churchy, but the church is so wally. The pek seperti ini kijai balang di balai pujat, melayu juladap. Handai darung pada ke balang, yo i ke pertai, ke jengkot ke jong ublei ke long. Ku kikun ke jong ublei ingin record. Wat nom ya bargain, wat yang midai door ke pop. Hallelujah. Kat bengdang don ke jong ublei. Nhân lệch ban phai show blei yết je la di upol wong to yết phil la di phemi thu Chris don api yo philong di balak kentai no what should ngo comment ba don register balang ari kita kasngi go blei nong khelek no nang api am ithu api ipop rit popria dang don ga don no chong blei ong pendukut no wat penia seriam rengkat ye di ka ka perthai ong upol khat ar cigirong tengi pek ni kepercayaan perseria baitai lek kumta mlong se mangiru ibarat tam dai kan sibun ublei wong long wa khoi te long phiru ki ba khu ublei khot ya ka balang GCC mdai ban ya long kum ki wei ban ya ka som te ban ya milai lang bat ki rei ke jing long khoi haleluya ublei pendan buram ya Shadrach Meshach Abednego Daniel dei habagi bat scam ya ka jinget ki long khoi ha padeng juga bol juga jingdom ha padeng ki order ki ba mi wan os iem ro ki khon ke jong blei khot i ke jing khoi ke sngi la de don preng jogi de kong ngai la di yo se ji don ha ke yeng ke jong blei de ji pop rit ki kenjeri jo ka pop ki semba jo ka pop idang don ha ka donut chingi ke sedang ban crow blei ong e no le ban duai de dan preng joksi le show blei panha bu blei ong tabar wan hanga da le dong anong pentai da khon upalai phi phanlong blei olai le shisha doi ke jing pelah ke jong blei pan map no try pan thamai la di baru try jisu what are kita ki poprit popra la pidon ha college la pidon ha school la pidon ha jakatrai ken interfere fi ken ya bargain ya fi wa pin ya kesumlang bat ken ka pop blei khot bakho blei khot i ke Israel na Egypt sekanan baken bat i ke jing khot ken mla ban ya kesumlang bat kita ai Egypt blei khot i ka palang ken ki sngi ro blei khot le ban duai la dan preng ju fi phai show blei pan map yet je la de ini duai la try ai ngo eme na ka tin ka jong me ko pa try kum shakri barit jong me ko try ngala pan sngo ko try kan ka bor ka jingla ka jong han rei mame dong mun sim ba khut ko tra blei jong a try man yarap ko try man ai ka jingai ai ko try ha kita barok ko try ki bangai kiba don harga kamera ko try ha ka yin ka jong me wat kum ju kiba pek ko try blei jong a try me ki YouTube channel ko try blei kiba dang don ki nur ke jinglong bas new kiba dang bat ko try blei jong a ya kita ki semba juga pop ala ki long kiba ret rei try kini barok ko try ken sa penjot ko try blei jong a bat kan long ka jing tim bat ka jing du jing kermen ko try blei jong a wei pe wei yarap yang ngapat ngi kiba ngai kiba ka yin ka jong me ka sngi ko try blei bigan ai ka jutang shame ko try nginong em ya ka pop ko try nginong hoot ya me ko try nginom le tuot nginom le jai tuot ko try kembale ulat ko try blei bak kodo jong a try nginom long ka bodan ni kinong yalam ko try bat me ko try blei hare ngin ko ngoi ka jingkhot ka jame ko try kum abraham ula ko ngu ya me ko try melalong parlok bajan tam ya ko try blei jong a mangir ngin ko ngulot ya mingin ho ya ka jingkhot ka jame ko try ki bod jong ka pop baro ki pop rit pop ya ki bate ki bangek ngapan jot no ha ka kateng ka jong Jesu ngapan jot lagi men semua mandi ka jingko brai ka do ka jingko brai ki ban kenja perthai baro ki persyang wat pen soy ki bangek ya ki samla
ya iwe pe ke bengai ha ka balang ka jong blai ngapan jot ha ka teng ka jong Jesu ngi semi ki tiara ka teng Jesu bla job ya ka jingyap ki jing tap ki boring setan baro ban pan jot noi ki ki bor ki jing dom baro ya ki kenjri ki telai jong ka pop ki sembai jong ka pop ki bla sedang man khalung ha ka do nut ki bengai ngapan jot ni baro ka teng Jesu ngadwai troi ablai rap ki bengai ko troi ablai benang ne sakmat ko troi ablai jonga ngin am ya dai dor bat ka pop ko troi ablai ngin kan ria ngin phet yap ko troi ablai ngin ri khuit ya la de ko troi ablai ba ko do jonga troi o ngi ai ngo e me ko troi ablai jonga ngi ai ngo e me ko troi ablai jonga me la khot ngi benang pen ri sri em kat ya le ne ka perthai ko troi han troi pen kala dor no ko troi ya la de i ki jingmut jing per khat ki jangi ko troi ablai ki khon samla ki khana ki khlong ki rang ba long kme long pa ba ko tra blai nga dwai thau dor thma yang ki tra blai ngin ri khut ko tra blai la de kat bangirang ap ki jngwan arsin ka jami ko tra blai ngin kan thet no ka pop ko tra blai ta kin ri jo ka jingdom bar ki ba te ingi ko tra blai janga ngin long ki ba sarai ki ba dwai ko tra blai kum ki no le kurim ki ba start ko tra blai ba ko do janga trai ni ai ngo i mengi ker khui mel ba jong ka pot ko pa blai mes ngoi ka jing dwai jangi ha ka teng ka jong ji sing dwai Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Thank you. I have to give a jump show try. God bless you, elder. God bless you, God bless you. Amen. Amen, amen, amen. Kami kejing kuat ke jauh belai ke balang ke long ba. Ngada hikai ru hapo Bible school. Bakata kalong. Belai uklem ong. Be powerful as I am powerful. Uklem ong be gifted as I am gifted. Re ubleu ong be holy as I am holy. If we want to be part of the bride of Christ, rangi kwa ban long kita kidukot jokan nong lek kurim ka jong Christ, we have to be holy. Live a holy life. But tungin nung ya pentut syuru, kumala keren, kumala ulot. Ginung pentut syu. Iyo I ka perthege iba jamanta. Kideru kidak hakiba. Ubleu keren syengi. Ya ka jingwan ka jo utray kalahajan. Now taraw, let us live a holy life. We have to strive to be holy. Usaitan unyele kat bala kapasai kanya kat bala hi ban wan ban indeed ban hiar thama yangi, but we have to fight back. We have to live a holy life, a life acceptable before God. Amen. Hallelujah. Don't even time and shuban kandiat. Hakajidei ulok ban kalok ru. Ngihap ban long free long frang silok. Wajule nadin nabari. Wala ulok umyo ilok imyo iru wajule nabari. Tangi puli kakti nga jo ublay ha katubla puli mene Genesis kat kendai arpun riu haka amplified version ko ong ba kalok ka jo ulot from behind his back. She turned back. She looked back. Behind his back. Nama kata daw kakalalong maulu. Hindi bakalay yaya rengkat baulot. But behind his back. Let us not do anything behind the back of your wife, behind the back of your husband. Let us live transparent life. Say hallelujah. Let us live a holy life before the Lord. Shall we all stand? Tung yang lang baro. Amen. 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 Haswabangan duay ka jigrupan wai ngakwa ingi iway pa iway bangin ayman siem iway bangin pai si iway pat. Turn to one another, say, let us live a holy life. Tungin im ka jim ka bakud. In words and in deeds. Hagaktin lani hagikam. Let us live a holy life. Pai way. Tungin im ka jim ka bakud.
Amen, amen. Ngam kwa ye weiru de khot balang haga jiwan utrai bengin ngan miss yipi. Nak terang kwa ba barok ye don lang. Haga ba wine ho atrai oblay. Pelat ye ki khon jame de ki jingker khu. Baga jingai e ke jame trai ka nyai lor kat bat ki khon jame hang ni bat ha ka leng song ki jaka. Bat ha ka boru kumbal kren. Bangin im ka jing im ka ba khu hakamat jome. Haka kerteng uji sungi duai. Amen. Hallelujah.